Ya apa? Ya, yang penting tuh. Ini coba lihat. Chong với yên group Te kenjat tu jibgas cungi. Kenjat tu jibgas. Oh, kada mut saneng net sapok ni. Dah, kita kelas sedang mulai kai minta. Ki boys, mana ki girls keladap segi boys minta. Merek. Langkong wei. Cai kita gila kai. Football. Tangki kentai. Habang iyo iya pi. Ngam la klem da ai kublai ya ki riu rong ba. Adu ki rong ba balang ki riu rong ba ki long kemi ki long kpa ki parlok samla ki bala penlajpor ban ngi kum ka junior society ban wan syakane kamadan na benta ban pendep ya kane ka program jongi kum ka junior society na ka benta ka jingra khe ka jongi ya kane ka children week ka jongi te ingai scam de long ba ka jingdor ka lam ka jong phi ka long ka jingsingai nyangi kum ki hap ki baret hane ka por do ublai udang kerku ya phi baro ki belawan hane ka por ba phi dang yo kum kane ka mensem ban ai ya ka jing sakri na banta pra jungi bolong jiskres Pagkajig hublay ka bakarpang ro kaya isa ni ki hap baret ki blay simental se metala baro istayo ya ka children's week bat kumjuru ya ki pajba nong snong thao jo ka snong bau ka gi hi baro ka wei kat ba kadang song ngasngap mo babon kide ki ba piong balabon ki jing penmap sudah tenre ngadang ya keren mentah hi na ya pasyaw barang ba snong bas bah ka snong bau ka gi namar ki kade ka snong ka ba yateli kade ka snong ka ba long disiplin ki ki jing penyai la ne ha kino ki benta hoi kade ka jing sisa haba ngapet ni ki babon ki program ngala julet ba ki babon ki jaka ngala julet tenre ko ba pi penpau ma pi ba don dang don jingduna kumne kumtai ne sede pila bani nujor bat ki we gisnong ro tenre haba nga bishar haba nga pet metagaski nga iba ka kampiang kala po snong mau kagi kiwi gisnong kumsha gisnong le se pila panong gisnong ki bala kham keu gisnong ki bala kham standard le se kumha ki rut surok le se kumha gisnong nang satai sa surok ka jongi ngayu i haba gilek ka kamlong lukrang ka jingi penpet tenre haba ngapoi para kan ka jaka po snong mau kagi ngapet ya nadu song konor ba peniat nadu kini ki hap ki baret la de ki ketei ki senrang kalong ka ba disiplin kalong ka ba iyai bet hot kijing duna gindon bet kumbaong ka keten ma om bara uba biang lut gindon kijing duna tenre kini kita kisin jam ki bangi haban sedang napok ka rempe la jong lada omdan kum kini ki grass root lane olada omdan kum kini kita ki platform te hae kini ban ban perform yang kata sap katalan ga jongki om judan ba marsen ka pasna direct lande om judan balik school kelas A let's say point direct kelas 10 ringi hap syong kelas A kelas B 1 2 3 hadu kelas 10 kum ta ba hadu bagi da pass 12 degree bat kum ta tertel te kita ki jingyat kam ki jing terekam lande kita ki jingyat leti jong ka jigem ni hap ban sedang nadu ka baret pasuki dan mereka ka bangakwa bat ong kalong ba POE bat ki mo haka jai penreu niu trap jogi ka kisap ki phong lese ngila bani nujor lane ngila ban ong ba kisap ki phong ki ba
ukun kara lane ujai penriu kasi jangi mata lasdang ban ya hap kerdan lane ban ya biang kerdan lese bat ki pat ki jai penriu hasla jang perthai dan sibun ki samla dan sibun ki hap ki barit ki badan halaki jong ki sap lese lane dei ha kasap ruai kaya sap le kai lane hakino ki sap menta ki lasdang ban lane ki lasdang ban kamai jakpo aling ba kita ki sap ki jong ki dang men hakini PUE hapo ki social media we na ukna red mah yo ban perform ha ka sap shat ke jugo menta ulala ban penbiang wat ya kayeng kesam ke jugo nang ta haswa jung ta rodon we kuna na po maurin keneng u badan ya kasap le kai football udai unong ye le kai kumbaong i song kenor me membiang hai kata kamadan le kai po pelau yeng kenjat ya kabal ki yesna tu digol ba susna kai malu mala ha tehenrei haba ukna upenan kam hok itu kasap kadon kalenti lane ublei umju penduk ya kata kata len ke bawai la dagi pedan kam hok itu kita len ke bangila don lane ke kiba ublei utrai do pun tahu la ai ngi kalat ka pli le sengimla mantep lada omdei menta la sai lane la sisngi kumta te henry ke iga bangakwa ban kentu kalong yai pedan kam hok ya kasap ke bapidan kane kasap kane ke jingila kai football kate kawe na kata ka jingila kai kabala khampau pat kabala pau ba hapo ka jela meghalaya kumju hapo ka thain sate la mingi lane hapo ka not isi barok away si ki babun ba ki klub ki banabar jong ka jela ki sedang ban phai khmat hapo ka jela meghalaya banyo ya kita ki kena ya kita ki bala khamsan ki samla ki rangba bakin ile kai le se bat ki klub ki jong ki sibun ki bala thong ka pisala ni ki bala soi kontrak te kumta ngi don kam ban belen mo ki kum ki hap ki barit ki bapi don ya kana kai interest le se ka jingile kai football ya le kai man kesngi ya simbenta haman lagi por ki jingile kai nai pen melintan gitu ki kam le se ki kam ki bam penmentoi le se